khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba u Nongthombam Biren Singh u la hiar shuki noh kum u Myntri Rangbah ka Manipur mynha ka sngi U Blei, ka President ka ri India hynnin ka sngi Palei ka la pynbna ba la wanrah hapoh ka President's Rule ne ka jingsynshar President ha katei ka jylla. Kane ka dei ka sien kaba 11 ba la pynbna ïa ka jingsynshar President ha ka jylla Manipur naduh u snem 1951. Ka President jong ka ri India ka Droupadi Murmu ka la ong ba hadien ba ka la ïoh ïa ka kaiphod na u Lat katei ka jylla u Ajay Bhalla, bad hadien ba la bishar bniah ïa ka kaiphod bad kiwei kiwei ki jingtip ba ka la ïoh, ka sngewthuh ïa ka jinglong jingman ha kaba ka sorkar jong katei ka jylla kam lah ban ïaid shakhmat katkum ki kyndon jong ka riti synshar ka ri India. Kane ka sienjam jong ka sorkar pdeng ka long namar ba ka BJP jong ka jylla Manipur kam shym la lah ban mynjur ban jied da uwei pat u Myntri Rangbah katei ka jylla bad ym shym la lah ban khot ïa ka dorbar. U Biren Singh u la hiar shuki hapdeng ka jingïakhih kaba jur bha kaba la ïai bteng hapoh ka jylla Manipur hapdeng ki jaitbynriew Meitei bad ki Kuki naduh u bnai Jymmang jong u snem 2023. U la aiti ïa ka jingïeh noh kam sha u Lat ka jylla ha ka sngi U Blei hadien ba u la ïakynduh ïa ki nongïalam ka sorkar pdeng ha Delhi. U nongïalam ba ha khlieh ka BJP hapoh North East, u Sambit Patra, u la pynlong ïa ka jingïakren ha Imphal bad ki MLA jong katei ka seng, hynrei ki tyllong khubor ki ïathuh ba watla ki don ki dak ba nyngkong ba kan lah ban ïaid shakhmat, hynrei haduh ka sngi ba ar ym shym la lah ban poi sha kano kano ka rai. Ka BJP ka la kyrmen ban jied ïa u Myntri Rangbah katei ka jylla hadien ba u Myntri Rangbah duh ka ri, u Narendra Modi, u la wan phai na US. Hynrei ha kajuh ka por, ka jingbymlah ban khot ïa ka dorbar jylla ha Assembly ha ka por kaba biang ka la pynlut noh ïa ka por kaba la mynjur da ka riti synshar ka ri kaba long 6 bnai. Katkum ka kyndon 174 kaba nyngkong jong ka riti synshar ka ri, ka ong ba ki dorbar jylla ki hap ban pynlong dorbar ym palat ïa ka 6 bnai hadien ka jingïalang kaba khatduh jong ki. Hapoh Manipur, ka dorbar kaba khatduh ka la long ha ka 12 tarik u Nailar 2024. Ka dorbar mang tyngka kaba la khmih lynti ban sdang ha ka sngi nyngkong la hap ban pynsangeh noh hadien ba u Myntri Rangbah ka jylla bad ka dorbar myntri jong u ki la hiar shuki. Ka tarik ba khatduh ban khot ïa ka Assembly ka long hynnin ka sngi Palei, bad ha ka por janmiet la hap ban pynbna noh ïa ka President's Rule ha katei ka jylla.